Kanong ba Shillong kanom slam shu banyo iye ki ropeway neki cable car bakin kit e ki Nongjngoh kai Pyrthei thik kumbale ha ki wei kiri ka ba Europe khamtam e kuma Switzerland. Kat kum ka jinga tho do menteri katana tourism ka sarkar jilla ba Paul Lingdo dang Shen ulalet hi shadu Switzerland banye kendu e ki bor sarkar jong kate kari ban pan ka jingkar shan lang na ka banta ban pentre kate ka project ka ba shispa sop hoklor halom Shillong. Two more issues which I have not covered so far. Kabanikong kadai ba wat hapor ba ngadon hakabor sarkar nga adin jong ka kendram lo ke embos. Antrai pinya kenmau araja san kerami ke jimperhat ban haibor no ya ki kendiat ki bor jong ka embos kebadan Tura syara Shillong office bat kala mi ru kajing dawa napdeng isem halang nang ni mansna ya ka regional office jong ka embos Shillong ngalai khod ngalai sat ya ka ni kam adu ba ngalai ban shim ya karai bangan resign no naka sarkar kata kalau araja san bat hadin kado ni I mentaba regional office jong ke embos Shillong katrai kam ha bat ki prikim da don kam shu ban lek Tura na ga bentai ki documents signature bat kum da ter halo jong ke issue jong uranium mining guna pi ye kani ila ban lab na ki record ba kaladon kejing persang ban sedang ye kata ke ba ki ongka experimental mining. Henry Hashwa jong kata kumu Minister in charge Sports and Youth Affairs nalatro asya CM hago tukupor ba alapang ba Hashwa jong kani ka experimental mining ha Hashwa da ka kenuhun ka banlay siya mining site ban legit ya ka Deborah Marap kum ka Minister in charge health ban lead ya kini delegation rengkat ba Saidu Lanongrum bat kibedan lang hakatu kenhun ikentuk ya ba Samuel Jerwa bat ba Hamlet Doling bat ndak lapoi haja duguda kilayo bat lek sekiyeng jong kibriu kibar syakta ada mining bat kani kalana pen scam ya ka conviction dijuki ba kani mining kandon ka balong risky ya ka jingka namar protection mechanism kiduna palat di kita ki ibro ngadang itu ipi benta namar lak bu jingkali muda ba polu ja shano ngaklem ja dan shano ru ngatre naga benta ka state di kam don kam bau bri nyeng man kasni ha riling hamat ran bat kibri gnyu EU banong bau tai udon hangni kiran bun kibri kibat trai kiba minat kibat wai na undakan dari klem da yeng haki jaka wa media kio pandai chandol ki di ngaban biang kani kam dai ka drama competition happening kisah Pyrthei. Kani kadai ka governance, ka issue of administration, issue of policy making, issue of constitutional law. Angin niya kita kay.